Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka app na ka Play Store. Hatu pikwa baki janjong pi kin kuit bha benar kam daka Oswell Soup hilaban yo na barok kidukan Ka IZ Group of Institution Bangalore kadai ke college babhatam nagabanta ke jingkuli nursing but paramedical course hospital training pinyo scholarship but 6% ka kam haki hospital bahedo India but shabari na banta ke jingkuli ka jingsio ka baret but hila ban legu ban kuli da ka education loan hila ru ban chukola ho number khandai nyo saw san riu pranot lani khandai pran riu laisan ar riwe khandai pra Ka Balang Presbyterian kalapan pau gejing sngau lengo bagi mi kum gitu gejing keno naga Legal Rights Observatory kabala keno baka Balang Presbyterian ka kensyat ya kidkhot jong ka KSU ban penmi huri huraha Mahadev Khola. Kani gadai kamat ka baka KSU ru ka sngau kendit ya kate gejing sya keno bat kada penrem jur hiru ya ka LRO ka ba penmi ya gejing keno ka ba klemdon nong rim hae ru. Habaya keren bat Senior Administrative Secretary ka Khasi Jaintia Presbyterian Assembly, u Reverend S.R. Dekar. Ula penrem jur ya gani gejing keno ke LRO, bat ula ong baka daitang kabut ban pentok bria ya ka Balang. U pastor ula ong baka Balang Presbyterian ka yeng ha ganong rim ban wanra ya ka syongsuk syongsan ban buram ya ki wei pat gijat niam, bat ban ya buram markeliang para brio bat para nong syongsnong hagari bat kamdon gejing hikai ke baper like nakata. Haduk menta ula ong baka Balang kan pej bat sngap shwa namarba ka jing keno kamdai ka ju bat man ka sngi ka mi sipang da kumwei bat sipang da kumwei pat bat ladakan yai beteng kumni kin hab ban syong perkhat. Ha ngios ngau sipang kata ka jing keno ya ka Balang Presbyterian nagaliang jong ka LRO kata ka Legal Right Observatory baka Balang Presbyterian ka penankam ya ka KSU ban kensyat ha ka ba penankam gikum gigun ban atak lane ban lekulmar ha kata ka Mahadev Khola ki paru bala asal ya ki priest ya ki women devotees berkunta terter kani ka jing kena ha ka jing yo i ka jongi ngimdan jing tip AAROM. Bat kum ka Balang Presbyterian ngiyeng ha ka nongrim banwanra ya ka syang suk syang san ban ya burom ya ki weipat ki jat jingai nalu ka Balang nalu ka niam Hindu ka Sikh ka Buddhist bat ki wei bat ngingai ba kanu ka niam ka hikai ya ka jing hikai ka babha banwanra ya ka syang suk ka syang san banwanra ya kata ka mutual respect hapring ki weipat ki para nongsong snong jongkari hapring ki weipat ki jat jingai te ngim judon kanu ka jing hikai ka baper na kata ka Balang Presbyterian ka yeng halor ka nongrim ban sekri ublei ban ngai ya ka jing hikai jong kaniam bat ban hikai ru ya ki weipat banwanra ya ka syong suk syong san bat kumta terter ti haka jingi dei bat kani ka jing keno kalong ka bomdon nong rim hae ruam imat bakadai tang ka buj ban pensit yano ban penthok bria ya ka Balang Presbyterian nuksa menta haka wei karansan ki keno ya ka Balang Presbyterian ka penankam ya ka KSU ban kensyat yegini kicing le haka wei pat karansan ki keno omtang ya ka Balang Presbyterian ki keno ya ki wei de te tang nakataru kapan i ba kani ka jing keno kalong baseless kamdon nongrim hangno ro te halor kani ka jing keno kabamdon nongrim nakaliang jong ka Balang Presbyterian
ngi penrem jur. Bat ngim deru bansha ne ban ailat yakinu kinu ki seng ngada de ka LRO niki weki seng niki kinu ki media bakin ai yaki fake news ki bakum kini. Kani ka fake news kawan ra yaka jing sngoper hapding para Kristan bat ki wepat ki jajingeng bat ngi sngosi ya kata. Kabangi kum kabalang Presbyterian ngimdan jingtip ARUM bat ngis ngulungo habang yoi ya kene ka kubor ka bakum kane tin na kata kadau ngadon hangni ban kentu yano namar ba ngikum ki khun jong kinong senong hari India ngi buram ya ka constitution ka ba ai ya kata ka jing mani lai loj ka jing sekri lai loj hakanu kaniam ka bangidon ngidai ban respect ya kata ngimdei ban wanra kanu ka jing hikai ka ban penthok bria ya kanu ka jai niam namar kata nga kentu ya kanu ka seng lane ki media kin sengubha ban fikir haba pha kubor haginu ki social media ki bakum kini ngisngau si bun ba kini ki kubor ki bakum kini kimi ki ban penthok bria ka balang Presbyterian bat ngi penrem jur ya kani bat ngimdei bansha iki bakum kini bakin naya jia ngim padon kanu ka senjam nomor ba kani kala suwan kumni klem ka jingtip ka jongi lada dei ka bang itip tingi la ban le kanu ka senjam hendrai ya menta kala suwan kumni ka bang ngim patip hendrai ka supenengo yangi ti hendrai wala kataru ngingi yeng ha kanong rim kum ka balang Presbyterian man hikai ka babaha banom le ka basnio tanggatahe ngini pe kanong kumno nomor ba nagawai ka sngi kadon ka development sia ka wepan bat bakani kampat don ka kulu ka babiang kampat don nong rim tingi pat susu thau ban le kumno ngin sai pe ki pan jia lada kiya kala kumne tingin sai pe yamanta tingim pan dani ban ong nomor ba ngimtip ban ngimdon jingtip eru yes panggane kala suwan kumne tingi rung isngolongo ngirang don hagi longo balai kani gaji kumne tingi pala banong kane insepek